Kakeli, kapet yu Pyrkhat. Omday da kajing iet, da kajing bitar ha restoran. Bat kaong, kania kajing iet jong mea. Tang Siew ka belu, memdon pisa, hakta kamiet. Pyrkhat udu kajing iet lejong. Bat ke ka ba keli kam tep. Ke ka banja, nang nesh kamat. Hakta kamiet, Pyrkhat ulap kabapan kelas dan ya kajing jong u. Dan hakawai kasnong. Lasa Pyrkhat. Pyrkhat uday brio ubam dan ubadok ba. Udantang kamasiam kababha pas ngoret baburam mi kibai dan spa dan pau. Pyrkhat day brio banang bastat. Pyrkhat uday tangu kena babala berbatrang kajing babiang babet. Kumta Pyrkhat ukendo ikeli na Facebook basuki tila sedang menyaian. Pyrkhat iet bahai ikeli ki perlok jong keli ru ki siong. Wat ngop te Uniu brio bomdani Hendai ka keli kamet yaki ka iet bahaya Pyrkhat. Ki perlok jong ka keli ki balai phayat berutua unong bela brio bomdani Hendai ikeli jupan snap. Bon ki brio barospa bapak keli ikeli. Hendai ikeli tre namari iet pelat Pyrkhat. Itenat pelat ke junglong basisor sidor jong Pyrkhat. Isngau sengan bah dadan bal Pyrkhat. Kumta Pyrkhat ulong brio batris tambah. Ikeli bat Pyrkhat kisi kendu bat man kapor. Hadukan sya harut suram jang kasno. Bat ikeli ru dan jing thodi syapang kata. Kejing jong ki kalong sampul bah. Wat ka keli kadai ka khurus paru. Kalong sampul bah hakmat Pyrkhat. Jadi sya hadukan harut surok kiar kia ya kamen bah. Pyrkhat uri boy ikeli syayang daki kejat. Baru arngut kiat kejat bat man kesengi. Kumta kia keren cepang kejing jong ki bansawan man kesengi. Kat baki dengan yat arngut. Hakawai kesengi ikeli bat kakti Pyrkhat. Bat Pyrkhat kular nga bapim nga lano ru pinit hok bat tang nga. Pyrkhat uang hoat ba iat nga kular tang pi bangan hok. Lat pi ngasmopap tangman Pyrkhat ino ru ong Pyrkhat. Ya ikeli kumta bro arngut kia kedop hakata kesni kia kemen bah kejing iet jongki Pyrkhat uang maap mo ba iet yanga mam juyo ban ap ikeli ong mlele penbiang shoy lechong ngadon kam tang kapor pat kejing iet jongpi ngala biang ngala ohon. Pyrkhat uang mentatia ngadang dop andre ski ondang ngala biang mans ailu yepi ke ka bapikwa ka keli kerkhia hakta kesni bat ka supet Pyrkhat. Kumta kejing iet jongki ayat dakisnam kejing jong Pyrkhat kakam kalai udang long hi kumju kumunong bela kapun jong u kalapat syu malu mala kapla jong u mton pisa hendai ka mensiam jong u dak betang dak kejing iet ya ikeli bot juduk mensiam bot terminat ben namar kejing iet jong u kaba ai mensiam bahaya u. Kumta ka keli ka songkai baki perlok kayo ki samla jong ki perlok baki bet ki biang ki perlok jong karu ki jupan shet bet yaka ban no Pyrkhat ubri bom dan ni man kapor ki keren ben bet u. Kumta suki ikeli isdang bersngap ya kajing keren jong ki perlok isdang banet thot Pyrkhat man kasngi man kamian Pyrkhat unstu balai keli le kumnya. Hendrai hakawai kamiat ikeli ipun Pyrkhat kasur jong ka pher bah ikeli ong Pyrkhat ngat wan kendo nga ngadon kaman keren pi Pyrkhat ula asngutu kaman sim jong u kalapang Pyrkhat uang balai jayu onda gila kendo kakeli ka keren ke ka bapen mong pen ketang penjau bahaya Pyrkhat kakeli ka keren kentian bapen mong Pyrkhat ikeli ong Pyrkhat ngamla syuk banyalang bat pi ngalak that je pi ngalak ngia pi pidai ubrio obabha baburam nga buyak hok bat nga tang kata ngam kwa kajing babha bat ngasmutu bat pi ngam yo kam kata kajing Pyrkhat ulang ki umat umlat keren syuk. Kumta kakeli ka ong tang kajing iet kamla awan ajing kemen nga bat kumta kakeli kaya no iskamat bat ka iet no Pyrkhat hangta jaka roi meroi
Hata kami at Pyrkhat usuyam be hiyang uyam pangnuat hadok ata ya hadok ba unda pang syadam rut usong hiyang Pyrkhat maroi baruang ngalatip lupa sin badok dia dan menu pandon dengkat lang hadok bukut kumta Pyrkhat usudi berupoi bela bahasua nang banle esua namar ula mong kai ka bau sha le namar umpui Pyrkhat bai keli ile kumne u ibriau ibai mesim u nakapor menta ile kumne u kapor bu udon kam e te kumta hakwai ka step kan bau Pyrkhat udang khetia upet ya ka phone poi notification ha phone but u yo kawai ka ph babatai shapang chat gpt Pyrkhat tiep udei ei tau chat gpt handai haman sim jong u kwa ba ban so thua ban tiep udei ei nia kumta Pyrkhat ula play tau apps but u tho ang ta ha apps kumno ban kamai pisa klem ga jinang jing start kania kadai ka sien ka baning kong bau Pyrkhat uyo ka jubab basai bas tho bha hakata kamiat Pyrkhat ukhamyam shu uslang manwa jing tiep shapang neu app u chat gpt ula kala ko munong hikai jang Pyrkhat ujuk kali na chat gpt kumno ban tho kumno ban kren kumno ban kamai pisa online kumno ban pan bahai ka jing yam la jong ka bala jat la pra pat kumta Pyrkhat ujuk kali na chat gpt kumno ban sedang ban le business nai kam baret basuki Pyrkhat ula lam bat ula tiap kumno bon sedang ka business la jong lingba di pisa ibaret kumta suki ka jing em jong Pyrkhat kelas dang ban kala ka kham kala wot hendrai suki ningkam ukamai si spa tingka daka bahikai chat gpt utrai bet man gasngi man kamiat ondaw lawan bela kumta ben ngayat daki benai Pyrkhat ukam long su komuto ubriau bamchua bayam ya ka jing iet menta uper ba open kalahi ya ka jing em lejong ka babiang bat ka bamenta Pyrkhat ukam be ya ka jing iet ube ya ka jing em lejong ka babiang kumta kawai kasngi kat ba Pyrkhat udang shong bam ha restoran uyo ka keli ka pe Pyrkhat kalingo namar Pyrkhat ukam long su ubriau kumbalong ningkong kumta ka keli kalik berkeren Pyrkhat kong Pyrkhat long bangin ya long biang kawai ngayalang bol samla baru spa handai usat syukur nga ngamyo ka jing iat ka buram na kumbang ayo na pi kumta Pyrkhat urkhia ka doju ka phu ka phiang ba baru ong ngam kwa ka brio ka ba no yanga tang steng por ka por banga don kam ka ngakwa ka brio ka ba don dekat bet banga tanga don haki jing jenjar bokumno ro kumta Pyrkhat uya nga pa ka keli ka supet yu namar kala benut pelan baka Pyrkhat ka por bu don kam ka pitiap teng ki beliau ba piet pisanya palat kijohi ki beliau ki no ya pi namar ki miu ka jing jang pi tim tiap ka ka ban sajas khamat dan ki bangap ki jing pet yi parlong dan ki bangap akaspa bat ka nele ka jabet hano beliau sem badang dok ka jenjar banyo jing basya pemdei ban kuslai ya kata pemdan kam bandon ban kren ban ai muslim ya pi ba phile kata pide ban shanya be ile jong te ka ba pikwa ban le ka jing yam le jong pide ban le be namar si sen ba le ya ka kam ba bha uple be ya phi kalat kalanti sin ba phile ka kam ba bha dan mano bala on khangi pi nai le bi nai kar ki chapang kata ka jing yen namar parthai mata dan ba buram ya phi mano ru lada ka pla phi ka thali dan ba ya phi mano ru lada ka pla phi ka thali latnyo ani mei pal jong takadaw nai karki ka jing iet penbiang shoi le jong penbiang shoi mei pa ya kan ti bobha yai sha yai am trishtam pinsayo uswa jong ka jing job hangnya story ke ka bang ong sapang uchat gpt kadai ka baisha uchat gpt udai sha tau apps ubala bari kai phi ban kamai pisa online lingbak Instagram Facebook banle business le jong sedang nak kasih spot tingka bat bun jat dah kani ka video bang snam kadi pisia baro bang akwa
ban bataya phi phang chat GPT nai pulut ya ka por jong phi jan miat haka la kai giam pulut hau chat GPT ban ngai yanga phin sedang ban trai tang jan miat steng kan taru dar akut na slam arjar pun riau bisa ia ka jing trai stam jing minat jong phi kala urlang te tang ka tahi akwa ban ong bat sa Pyrkhat bhai ka jing em na jong phi hi ban pen kalai ka jing em na jong mga niamano menuru download no chat GPT bat sa comment bat sa ong ngan sedang no mentaf pendon kami ka social media hakuru kom badai bapinyo ajung toy le jong bapinyo ban kamai ban pen kalai ka jing em na jong ma pai sumar bhai le jong bai bai le jong ro smau then I click on subscribe tu bam pa subscribe ru subscribe no kulai ngan up dia la dap subscribe am dan aku boleh cubuan saya jarang ngua ni pistay way but way mah nganget bapin saya komen ngan sedang no mentah aku boleh cubuan bye bye god bless you